Shisien ka sngi ha kawei ka shnong la don uwei u khynnah uba sngewtynnat bha ban ïalehkai football bad ki paralok jong u ha skul. Hynrei ka don pat kawei ka jingeh, namar ki juti jong u ki la long kiba la rim bad kiba la jot. Bad u ju peit ha ki juti ki paralok jong u ha ka por ïalehkai football. Namar baroh ki paralok jong u ki don ki juti kiba itynnat bad kiba thymmai. Kumta man ka por haba u shah rem ha ka por ïalehkai football, u ju ong, "Dei namar kane ka juti hi kaba jot nga shah rem." Hynrei ka daw hi ka long ba um ju da practice bha. Hynrei ha kawei ka sngi u coach football jong u u la ïohi ïa kane bad u la kwah ban ïarap ïa une u khynnah ban ai ïa ka juti kaba thymmai bad ba un long u khynnah uba jop. Hynrei u la pyrkhat, "Lada ngan ai kumto ïa kane ka juti thymmai, kan long khlem jingmut bad kan ym poi shaei shaei ruh, namar ba um ju da practice bha." Kumta ha ka sngi kaba bud u coach u la buh ïa kawei ka juti thymmai hapoh uwei u dieng uba heh bha hajan ka surok. Katba u khynnah u leit phai sha la ïing, bad nangta u coach u la rieh ïa lade na shadien jong uta u dieng. Kumta ynda u khynnah u la wan, u la ïohi ïa ka juti bad u la peit sawdong, u la phong kloi kloi ïa ki juti. Kynsan kynsan ka sur kaba khia ka la ong na shadien jong u dieng, "Nga dei ka juti jadu. Tang kiba la kyrkhu ki shem ïa nga. Lada phi phong ïa nga, phin sa long uba tbit tam ha kiei kiei baroh." Mar kumta ki khmat jong une u khynnah ki la nang heh. "Wow! Ngan sa long uba phylla uba tbit mynta." Ha ka sngi kaba bud une u khynnah u la phong ïa kane ka juti sha skul bad u la thoh ïa ka test bad u la ïoh ZERO, zero. Bad u la lehkai football da kane ka juti jadu bad u la rem man la ka shot sharud. Mar kumta u la bitar bad u la mareh sha uta u dieng bad u la pyrta, "Hei! Kine ki juti jadu jong me kim treikam me." Ha kata ka por u coach uba dang rieh na uta u dieng u la kren biang da kajuh ka sur, "Ka jingleh jadu ka treikam tang haba phi minot bad practice. Practice bha duna ei ruh shi bnai bad phin sa ïohi ïa ka jingkyrkhu bad ka jadu kaba shisha." Haba ïohsngew ïa kane ka sur u khynnah u la ngeit. Bad naduh kata ka sngi u la sdang ban pule kot man la ka sngi bad practice ban ïalehkai football man la ka sngi. Bad hadien shi bnai u la sdang ban ïohi ïa ka jingkylla. U la ïoh ïa ki marks kiba kham bha ha ka test jong u. U la sdang ban thep goal bad jop ha ka jingïalehkai football. Bad la rkhie marwei marwei bad u la ong, "Wow! Ka jadu ka treikam shisha doh. Kumno lada ngan minot bad practice shuh shuh? Hangta te ka jadu kan treikam shuh shuh arshah. Fast bad goal." Hynrei ka jingshisha pat ka long, ym don jadu ha ka juti. Ka jingkyrkhu bad ka jingjop ka wan lyngba ka jingminot bad ka jingpractice jong u. Ka jingkohnguh jong u ïa ka sur ka jong u coach kaba wan na uta u dieng. La ngin phai ha ka Baibl ngin shem. Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 17 ka dkhot ba 20, kyntien ki ong kumne. U Jisu te u la ïathuh ha ki, namar ba ka jingbymngeit jong phi. Naba shisha nga ong ha phi, lada phi don ka jingngeit kat iwei i symbai tyrso, phin ong ha une u lum, to leit noh nangne hangtai, te un leit noh. Bad ym don kaei kaei ruh ïa kaba phin ym lah leh. Ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong kaba 2 ka dkhot ba 17, ki kyntien kiba ong kumne. Kumta ruh ka jingngeit lada kam don ki jingleh ka long kaba ïap ha lade hi. Kumta keiñ haba ngi don ïa ka jingngeit ka jong ngi, ba ngi kwah ban ïoh ïa ka jingjop. Haba ngi don ïa ka jingngeit jong ngi, ngi kwah ïa ka jingpynkhiah. Haba ngi don ïa ka jingngeit ka jong ngi, ba ngi kwah ei ei kaba bha ha ka jingim ka jong ngi. To ngin minot bad duwai man la ka sngi. Minot ban leit sha ka jingïaseng, ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei bad kohnguh ruh ïa ka. Kumba une u khynnah haba u ïohsngew ïa ka sur jong u coach, u kohnguh bad minot. Kumta keiñ ka long ka jingkyrkhu ïa u. Kumta ka long ruh ka jingkyrkhu ïa nga ïa phi, lada ngi kohnguh bad minot ha ka jingim ka jong ngi. La ka long ka jingduwai, la ka long ka jingpule, la ka long ka kam ka jam, la ki long ha ka jingim ba kynja mynsiem. Donkam ïa nga ïa phi ba haba ngi sngew ngin kohnguh bad minot bad pan myllien ïa lade. Kumta keiñ ka long ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingïathuhkhana ka la poi sha ba kut. Kumta lada phi kwah ba kane ka jingïathuhkhana kan poi ruh sha kiwei, da like ïa kane ka video khnang ba ka YouTube kan recommend ruh sha kiwei. Bad lada phi sngewtynnat ïa kane ka khana, wat klet ban subscribe ïa ka channel Ka Sur U Khristan. Ïaid duwai, to ïaid minot bad shaniah ha U Blei. Amen.